Kabrom ke jingo ngi ai show blay so you see it na gani ke por ka benta na marba klem ke jingai ke jingu klem ke jing penla ke jingu ngi nom la hiro ban kren biang ye fil ne ban pen snow biang ye ne ke khubor ka ne ke sngi ngadon ni ke khubor no try ka ne ke sngi ke khubor ye ka bangi le kren na ke sngi ke blek no ya ka bangi kren na ke kitab ka ba ar ke jong joel ya ke jingkyrkhu ke jong blay ngila dap kren hado santli kita ki jingkyrkhu ya ka bautra ukyrkhu na ka benta kita ki ba ngai hau bagre ke jingkular ke jong blay na ka benta jong phi ban ngai ha ne ka sngiru kan dalong ka jingkyrkhu ya phi na man ngi ne kren pat saya ka jingkyrkhu ka ba nrio ka bautra ukular ban kyrkhu ya phi bat ya ka ying ke jong phi te fi kloi ban ju asngo fi kloi ban skap tong ya skap ya ka tien ke jong blay ayu ba ka tien ke jong blay ka don panong ngin pulia kan ke por na ke kitab Joel kan nong ba ar kan ke dekat ke ba ar pu pra oh ngasngo bang abang pulia kan ke dekat ong kom ne ti kan jahadin kata bangan the buk ya lau mensim halor ke do baro bagi kon shinrang bagi kon kan thei jongpi kin ya thu lupa ki temen jongpi kin posniu ki jing posniu ki samla jongpi kin yo I ya ki jing I thu pau u Joel ukular ya kan ke wei baruang haba mapi pio ya ka jingpetem kam dei tang mapi pio jingpetem rei ki khon jong phi ki samla ba kita ki temen ru ki badan jinga dei bat phi ki taru kin yo pdiang yao men sim ba khoi ba kin sedang men ya tholopa kin I ki jing phos new ba men sim jong blay un wan haki open em yaki bat tang kata un pendon kamru ye wei pi wei ki badan haga yeng ge jong phi asngo bang ban perkhat ye ka tien ge jong blay namar nganget kadai lengba jong fi le si pila bandai ukpa ne le si pila bandai ka kme ka bayo snow ye ne ka khubor ba pi pediang ye ne ka khubor ka ne ka sngi ba namar ba pi pediang ma pi ka jingkular ka jong blay ka long ye pi ba ka ne ka jingkyrkhur kan long ye pi bat ya ka yeng ka jong pi ka ne ka jingkular ka jong blay ka ne ka dei ka ba u blay ula kren ba chi sien ba u blay ukren un pendap ublay umday uta bushu nang tangkania na babang tangkania mo kian kasi ga ong ba klin la thang jwat la bam ublay umday kumta bashu thang ithiang ba ibang ba jaw tu ka klin rei ban bam pat ka jwat em ublay habang yo snow ngi snow bang bat tang bingin long kinong yo snow ringin long kinong pdiang ru ya kita ki jingkular ka ba ublay upen snow haga mensim ga jong ilang ba ka ktien ga jong o ba ngai aba pio snow ga ka ktien ai ngo yu blay ba utrai un le ya kata nga puli ka ne ka por nga kan mau na ka kam ki apostol ki ne ka nong ka ba ar ka ong kum ni ka tin ka jong blay ka ne ka nong ba ar ka khot ka ba lai pu prater ter ka ong kum ni tiu petros blay thu aki to phin ka la ka ba mot but on pen baptis ya pi we pu we ha ka kerteng u Jesus Christ ya ka ban yo map ki pop bat phin yo pediang yi ki jing ai u men sim ba khot namar ka jingkular ka long ya pi bat igi khon jong pi bat ya baro ki ba shejengai kat ki ba utrai ba blay jongi un khat hau ka babel ka ong ye ka ta ba pi kala ka ba mot pi pediang ye ka ka jingpen baptis pi pediang ye jing a ke jong men sim ka jingkular ka de ya pi ye ki khon ki jong pi bat ye kita baro ki bayeng ki bahasem ki badon ka jinga dai bat pi ki bajan bat ki bajangai kin yo diang lang ya ka jingkyrkhu ka jong blay ba ka jingkyrkhu ka jong blay u blay ukular ya ka jing ai ka jong men sim hai tai wei pa i wei mga ai ngo u blay ba ha mga puli ka ktien ka jong blay u blay ukular nga puli ha ka ne ka por ni ka sam ka ba shispa khat san ka kular ka ong kum ni ka khot ka ba khat ar ter ka ong utrai ulakin mau yangi unkyrkhu yangi unkyrkhu ya ka yeng Israel unkyrkhu ya ka yeng u Aaron unkyrkhu ya ki ba shapting ya utrai ki ba ritru bat ki ba crowde utrai unang penroi ha ya phi ma phi bat ki khon jong phi phi long ki ba kyrkhu da utrai ubala thau ya ka beneng bat ya ka kindau ka babel ka ong hang ni utrai kan mau ya phi bu unkyrkhu ya phi unkyrkhu ka yeng Israel mdei tang ka yeng Israel unkyrkhu ye kita ki ba nget outrai ba de ka yeng Aaron
balai ke yeng aran namar bude urang ba ling do baka babel ke kren ke tabu jisu ula it ingi ula sat ingi daga snam ke jong bola pelong yangi ki sim ke ling do kan ma bangi dei ki ling do bala bangi dei ki ling do ki bala yo sat daga snam ki bala yo map na ki pop ki kon jong piru ki kon jong aran ka kren ya pi ki kon jong piru kin long ki bala kerku marka ktien jong blai ka kular kumni ngan puli bang sai sien ka ong un kerku ki be shep tieng yu try ki barit ru bat ki bakrau mut kita ki khun rit ki jong pi ba kita ki khun he ki jong pi bat kita way ki badan ka jinga dei bat pi ki taru kin yo diang ya ga jingkyrkhu plan ga jingkyrkhu kam dai simet yo pi hande kan long ga yeng ga sam ga jong pi bo joel li kran ni ga ta wang ba bat kan ja hadin ka ta bangan the no buk yo men sim halor ka do baro ki khun chin rang ba ki khun kan thai jong pi kin ya tho lo pa fi kwa ba ki khun jong pi kin ya tho lo pa o nga nge ngat nga angnot bagi khun jong kin long kin nong ya tho lo pa banga nget banga da angnot ro bagi khun ki jong pi kin long kin nong ya tho lo pa ki ban ya kran ya ni ka ktien ga jong blai ya tho lo pa kam dei bi tho kum to han ra ki bi tho ya ga ktien ga jong blai ki bi ya lap ka kum ga ktien ga jong blai ni ki ba kran ka kum ga ktien ga jong blai kin ya tho lo pa ki temen jong fi kin pos ni ki jing pos ni kita men la ni mi jong fi la ni kita ki bala kham temen ki bala kham krau kita kin pos ni ba kin yu ki ba krau ki ba pala ya ga bu trai un pen pau haki ba babel ka ong ba ki samla jong fi kin ya ga jing I tho pau they'll see dreams and visions kun samla jong phi kin ki jing I tho pau oh kan don ka vision hagni ka swing aso bon ki kun samla kim don vision Kisiyat blan ba ya jingim ke jong ki kimtip ya ke bikin le kimtip ya ke ga bakin tray kimtip ya ke bakin thmu ga jim ke jong ki namar ba kim dan vision ring a snow ane ka por bo bleun ai ki ga jing I tho pa ya ke bakin le ga jingim ba kam tam e bakan wan ka jipin kan du aga man sim ga jong ki bakin long ki nong pla yo jisu bakin long ki shakri kan thai ki shakri shin rang ki jong try bangada snow ga ne ga jingkular ga ne ga jingkyrkhu bo bleun the aga yeng ga jong pi ka jingkyrkhu bo bleun the halor ki khon ret ki jong phi kita ki khon samla kita ki bla teman aga yin ka jong phi baro ken yo diang ke jingkyrkhu kan mau ye kan ni bo korn yes udai u it you blai I thu yo jisu reu deu bo it you blai kum tau blai ulawan ban pau ye kata ka jing pen pau hau Cornelius namar udai u reu blai but haba la pen pau ye u kum tau la lech ban khot yo shakri jong blai u Petros ban wan ha ka ying ke jong u but namar ba u Cornelius u de u blai u ai ya ka jing ban pa ho Petros ru ba u de ban lech ka ying jong u ne u reu blai kwa banong ye fi ka ne ka sngi ke ba man tam la da fidei ki ba reu blai fin you bit ya ka jing tho pa fin you ya ka ta ka vision fin you ya ka ta ka ke bo blai u sele namar u blai ha ka ying ke jong Cornelius u lam you shakri jong u but ka yeng ka jong phi shau tral pa yo men sim ba khoi ba ka yeng ka jong phi kan long shi cha ka yeng ka badap da ka bor ba fin ye tho la pa fin I ki jing pos neu ba kin dan shi cha ka ta ka jing I tho pa ru ha ka yeng ka jong phi na mar ha bi shakri yo blai kum ba ka long yeng jong Cornelius kan long ha ka yeng ka jong phi ru ka ba ba ke thu ingi ka long ba khat riu chapang ka Lydia ka la pdiang yu trai ba la pen baptis ye ka ba ka yeng ka jong ka ru baro ka la pdiang ba ka yeng yo jingkyrkhu yang ni terter kalau nong khat reung I hang to ka yeng ke jong nong abendiru hadin bola yu ya ka bor ke jong blai ka ai ka bla ja ho pol ba ka silas sa ta ka bendi ya ka ba kita ki khardap juga bendi ka la khnyo bat ka la pralat ui ka bor ke jong blai wang an le kom no ban yo ka jing penem ka ba nong I ha ba fila ki kamba ke jong blai ma priang no itrai tanai tau ni breu jutip yu jisu re habu kata ka jingjang ta wongan le kum no ban yo ka jing nem bat u pol bu silas kam priang yu jisu priang kata ka miet balapan baptis yu bat ya ka yeng ke jong baro kata ka miet bakilio diang ya ka jingkyrkhu ngi pa ya testament ka barem ro kadan kan ni ka breu ka balong kan nuti ka rahab kan ni ka breu ka la priang ya kita ki nong sentiat ka la priang ka khubor ka jong blai pa namar ba ka la priang ka khubor ka jong blai maka ba ka yeng ki yo jing penem kata ka jingkular ke jong blai ko abdong ifi ngasno ka ni ka por kong fila duai nam dani khon jafi bakin yo jipne re do man taam kilang impertai bet
ki ya le percaya pi ki demand na pi teng ki berten ki bersit ya pi ki bergam ya pi teng film nang yo thia yo dem ka masim ki jong pi shulong thot bai pi ear pi ting hot film dan chu kurem jong pi sai ni kon pi la struggle ba ka jim ki jong pi remen ta anda ki la he am ki le percaya fi kan mau ni ka wei try wong nan ai yo men sim ba ko ya ki kon ki jong pi kini yo men sim ba ko ta ra pi wat ju ku slai utra uns penem ya pi ba lo penem ya pi penem ki kon ki jong pi ba ki kon sam lai kon ki ba krao ha ki ying jong pi baro pin sa i bo bleu le ki kamba ta ding ta wat ju sno ku slai ya ka jim ki jong pi utra u kular ka ni ka sngi ba ka ne ka ki jing kular ka ban re u bleu am ngan le ya ka tangan the no book yo men sim halor ka do baro halor ka ying ki jong pi baka yeng ke jong fi long ke yeng ke berwai ke yeng ke bani ke yeng ke crowd ke kerteng ke jong try na kan ma ko don ko ke por ba ye thu to perlo jong au shakri jong try ke por bo pediang yu try am upediang ma o bana upediang ma o am kita ki ba yeng ru ha ka ke yeng ke ding ke jong blai kawan ba ka ding ke jong blai am hado kata ka tre ka mensi ma ki sharwa ki shemani hado ba kita ki breu jong ka snong am ba ki asngau ba ki arwa ki amani kom tam ki yo I ya ka ding ka ba plo si sha ka yeng ka jong ki wan ra de ki berti ki ani ka yeng jong ni breu ka la plo ki wan ra de ki berti mat man pelip ya kata ka ding anda la poi kata ka jaga mdan ta ka ding ki lengok sai tu ka ding ka cha ki tak jong ka khamat breu kita kim ki bahau ki bapap ki breu jong ka snong ki I ka yeng jong tu breu shakri jong play ki yo I ya ka ding ka ba me kata ka yeng anda ki apa yang tam dan ding kadang man ke jing duai kadang ke jiro ke jing mane kata ka jaka ko aw nong fi ka ding ke jong men sim ba khoi kan wan kan hiar ka yeng ke jong fi bagi khon jong fi baro kin yo ji pnem le lok jong fi le no ha ka yeng ke jong fi le ka no ka bampat yo yu men sim ba khoi pin yo pediang ngai o trau le ka ta un the no buk yo men sim ba khoi halor ka do baro ka duai fi ka ne ka sngi la fi la ngai pediang kita fini hanu snam fini tang gini gisngi bo blem le kata kene gede ke jingkular ke jongblai ke jingkyrkhu ke jongblai ya ka bon ai un the ke jim jong fi and why kene ka por hallelujah try ai ngo ba khtin jome kam ju bakla ka khtin ke jome try kam ju lat ka khtin ke jome ke de ka khtin ya ka ba si sin ba melakren kan urlong ka babel ka ong kata bo blai udai ublai ubam jukala namne khon jong blai uban kala jingmot ya ka ai ka bolok kran hatu unum le ya ka ai ka bolok kular hatu unum pendap hoi try me deu blai bam jukala jisu me deu jo menin menta shu de ki bam jikot ba ka tien jome ka long bi kumju ki jikular ka jome ka long kumju ba sien ba mela kren kan long si sien ba mela kular kata kan jabet ba try ka ne ka jikular ka de na ka bentai ni kong be snap ye ka khubor ka ne ka sngi kong try un le ka ta ki nge jong phi ba nga kren ye phiru Pideu breu blai ka yeng ke jong phi ka ya sa kama tang tang fi pe ni ki para fi pe ni ki men ke jong phi ki em be tang ba ka perthai tang tang ka pen so si ya phi ka long ye phi ba fin yam tang tang ba nga duai nga khu ye phi ka ni ka sngi ba ka jing yam ke jong phi au trai kam Shillong le nai kini ki men ki para ke jong phi ba dang em ki party ba dang em ki jing so bha ka perthai baro kin wan sha ka jing pen em kin wan sha ka jing pen em phi ni I ka ta kin wan sha ka jing pen em ba phila nget ba phi utrai la kulare ke jingkyrkhu u la kulare ke ne ke jingkyrkhu bo utrai un the no bok e men sim halor ka do baro un the halor ke yeng ke jong phi ha baro ki ba yeng ba sem chu fila dei pari me jong phi ke men ke para ke jong phi ki ba yeng ke jong phi kin yo men sim ba khoi ke ne ke jingkular ke jong blai ba kan urlong kan long bet na mar bo utrai u la kren ke dua yeng kerkhu ye phi pediang ai ngu lo pandu menta phin I ye ke jing pendap yang ne ke jingkyrkhu yang ne ke jingkular ha ke jm ke jong phi ba ke yeng ke jong phi utrai kerkhu nga dwai nga kerkhu ye phi ro teng jisu amen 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 trai nang ai bor fia phin I ya ke ne ke jingkular ke ban rio ke ba blai un pendap ha ke yeng ke jong phi ku blai shibon ai ngu lo pan do menta trai kerkhu ye phi amen